Ningkong ngi penpau ka jing sngongo yau blay bangi yo ban shakri pendan buram yo lingba kani ka online service kaba pila ban yo lingba ka YouTube channel jong ka balang ha ka por khandai ba jemen step jong ka sngi blay shwa bangin ya chakman tungin let lang sho blay ha ka jing duai ko pa jing ba nang ya ango kan ko try kani ka por ka ba menta ango ka jing dan ring kat ka jong me but ngi ling ba jong kani ka met hi ba ro shmet ba me pen la but ngi sei sien kan ko try kani ka step bangin yo kani ka lat ban shakriya me ngi ango kan ko try bangi dang long kum ne kum bangi long ling ba jong kani ka por ka ba let no ba ro me ri me sumar me ke me da me kan ko try ngi isnai ba menang yai the ki jing kur khu ki jong me ko try but ngi lang ba ro ngi nang la ban shakriya me ha ki ban ta ki ba pher but isnai kan ko try ba menang pen la ban yo ngi kata ka jenget ke bas cam na do kini ki heb ki baret but hado ka por ka bedang sa baro dan ringkat ba kani ka jing shakri ka jongi ken ko trai do ka ba kut ka jong ka ngi doa ngi pan kini baro kerteng Jesus Christ amen mentapat ngi beteng ya kani ka jing shakri ka jongi da ka bangi roi lang ya ka jing roi ka ba art pho ka bangi la ban shem na ka jing roi kot jing roi kanaret but hadin kata ngi yo ya ka jing police dang but duai na I dei phi ba bedroom nong ki jing roi sam kelenong ka ba sispa arpu pra ka dakhat ka baning kong bat ba ar ki kentien ki ba ongkum ne suk uwe barro uba shaptiang ya utrai uba yat hakilin ti jong u na ba men yo bam ya ka jing minat ki ti jong me men long suk bat kan long ba bha ya me tu nya dwai pa jing pham nang sin pat trai ang ai me trai na pat trai nya pu trai benta min la men nya na ben nya pen mangin pai patrai ni ben main long ki kena ki tips ni to dan ning kat lambat ni try ha kani ka puat patrai bat to pen to ver try ni jumpang bara bet ni patrai bat to penong ni kena ki tips ni patrai try cumang cukup man mentang ila poi pat chakawai ka benta ka bangin yo sngo ya ka jingkran na I Mr. Shongdor Malang bat shwa katang an khot ye deiti solia ban I ka special number God's love is
tu hak bandingkong ngai kublai ningkong du ya ka program komiti kabala ibit yang ben ai bentab yang sachisien ya kani ka benta ka bangin yo ban sambat ya sengap ya ka kubor na tien bukhui ka jong blai bat kumju kani ka klimat ngin yo yang sachisien le makani ka online service ka jongi jong ka junior Christian Endeavor Society penthorum khra ka ba nakawi ka sngi utrai chakawi pat ni yo ban syakri lengba kani ka step ka ba menta hakni ka klimat ka ba menta ngin yo ya ka jing ngin yo ya kani ka benta hakni ka step ka ba menta ngin yo ya ka jing pusan na ka tien bukhui ka jong blai naka chiti upol chaki nong abscess le nong ka ba san de khat ka ba khat san ba khat riu ki tien ki ba ong kum ni to khmi bhati kumno phia om kum ki bam start handrei kum ki ba start da ka ba sius pa ya kapor naba kini kisngi kilong ki basniu kabenta ka bangen shim ya kani ka jingkren lani ka jing yaslok na tien bu khui ka jong blai ngan shim ya kani ka benta ka baong sius pa ya kapor to hakni ka benta ngini i ba upol ukren ya ki riu khot ki badan ha ka nong ba Ephesus ti habangi phai lani ngi pe shakani ka benta ngini i ba mangi iwei pa iwei ngitip ya kata kapor ke kata kapor ka jingsus pa ka jongi ke kata kapor lani ka time ka boki ong da ka tin nong wei ti hakasngi hakashisngi kadon kata ka kenta ka minute ka second bat kata ka diru kapor ka diru katkum ka jingya jong ka baji phila ban tip ba ka baji ka bangi pek kadai ka kapor hi kataru ti hakapor menchua ngila ban pusan hakapor menchua kumnu ki riu rim kila ban tip ya kapor ka jingya lenti jongka perthai lani ka ayom kibangi jutip ba ladai kapor talang ladai kapor liur ladai kapor perem kipor ot kumta terter ti ka kham yaki ba bakin sngo thu ya kata kapor handrei ka jing start ka jongki pat ka balong ka bamayan ba ublei ula anem ta jongki bakin sngo thu ba ka dei kapor ka jongki hakini kisau oyom ti hakabangi phat pat cha kapor ka bamenta ngidon kata ka benta ka bangin sngo thu khambnia ba hakapor jongi menta ngidon ka kalendar ngidon ka haka kalendar ngidon ka tarik te katarik ru ngila ban pej nang ta ya ka bajiru ngila ban tip ti habangi phat syakani ka baji ka bangi ngi pej lani ka kasngi ka ba haki por ki bamenta haka shisngi ngila ban tip ba riu po second ka long haka minute ten riu po minute ka long haka shikenta ti arp sau kenta kanong hakashisngi ti lais pa anrip sansngi kalong hakashisnam ti habangi phaipat syakani ka benta kumno ngi penankam lane ngi pen lut ya kata kapor ka jongi hakashisngi ngalaban ai jingmut ya phi ba phila ban bati ya kata kapor ka jong phi kumni ngila ban thia nyau prakenta tengin bam kalong sau sin ngila ban bam ngin antat arpu minute ban bam kalong shikenta shiteng te pej TV te ngila ban tip ba ladan ka ladaka don ka film ka ba kham internet temut ar kenta la ni like kenta ngidan kaman pej ka te ki games ru ki games ngi lek kai ki kejing lek kai ke jongi sabar lani sapo ki jing lek kai ki mobile phones ki jongi kumnu ngi penlut por kata ngi penlut por ar like kenta kita ru ki ngi ai like lut bahaya ka por ti kejing bam kai ki ba ki jing bam ki bangilik bam shani shatai ki jong food ma ki bangi juang ti pila ban antat iki bangi ju ba miki kumba shikenta ai to lada daily restoran ke bakham slam
Tingi lakam Islam syusyu deh. Bangin yo ya kata kapor bangin bam. Kumashi kentai to. To ka krekot kumapi ki kena ki badi ben ka bentau ben krekot ka balong sau kenta. Taki basmat ben krekot ki long ar kenta men stop ar kenta men miet. To kajing kaban lik syangkai lani syangkai bet ki parlok ya thuk khana bet ki parlok kalong ar kenta tingin lek jing lek lani ngin lek thiet jing thiet ngin lek shopping ma ngin lek shopping ngin don kam bet ya kapor ka ba ar kenta ai bangin yo ekitiar ki bangi don kam te ka kentup lang hani barok kalong sau kenta ti habangi phai pat ya kini ladangi khenat barok ya kini ka bangi thia ngi bam ngi pet tv ngi shongkai ngi lekai ngi bam jing mam kai barok kan long ar pusau kenta kani benta hakani ka benta ngini iba kumnu ngi penlut por ya kani ka shisngi habangi phai pat shiki ba la khamsan ngi pet ngi bu yala di ba bun sin nangi ngi shu thia ngi shu khie nang ta ngi shu bam ngi shu litrei lani ngi shu lek chanu ka benta ka ba ngi hab ben pendep kalakut kapor hakita tingin perkhat maha ke jing pelut ke ka kata ka por ka jongi hakiti ki arpsau kentahaning ya menta ka jing pelut ka jongi ya kapor ka long dak hongpong ha kapor ka generation ka ba menshwa ka long dak kumwei habangi phai pat saka ba menta habangi phai pat saka ba menta ngini iba kalong dakong pong ba kaladon kani ka teknologi lani ka bathmai ka teknologi ka bathmai ka bang ngila ban yo kum ka tv ngila ban page nang ta ki internet ki bang ngila ban yo lima ki mobile phone lani ki computer kum ta ter ti habangi perkhat bha yakini ki jing pelut bor ki jongi phila ban sngo thu ba ngimla ban pen sange pat lani ngin pen kela khongpong ya kapor ngimla ban penle return yang nasyadin hakawi pat kaliang kapor kaban katkum kajing bu hakajing porlong jing yeseng kadai da kapor hakapor long exam ni hab tho da kapor hab ya tho ba namar balai ngin hapet ya kapor ru nang ta hakabang ngilik ban trikam lani ngin lik trei kadai da kapor lek kai game ru ngidon da kapor kum kanuk sama kum lek kai game tingidon ketuka ka games ka balong minute to win it ka minute to win it ru ka kalong ka benta ka ba kaladan lupa kapor ka ba ngin hab ban pendep ya ka ti kani kadai kata kapor barok ka bangi ngingitip ba kala bu lupa daki bahalor lani kum ki benta ki bangin hap tip bangin hap long kata-kata ka por ka bangin hap bani shimenta ti habangi pelut pat yakani ka por ngini pej bahapat ngim dan kamban siu lani fine ngim dan kamban siu lani fine ngim ju sya fine ya kata kajing penelut ka jongi ya ka por lada pi perkat ba wei balapi la penden kam meka temut kalalej kapor wei bakalalej kalalej pila ban perkhat ba kani kapor ka bangi penden kam kalong ka ba kongsan bah nam ta jongi iwei pe iwei ti ladangi penden kam hok bah ya kani kapor ngitei ya kata ka jing minut ka jongi ladangi penden kam hok bah ya kani kapor ngitei ya kata ka jing minut ka jongi ka balong hari lani hapau na ka benta ka jingya lenti ka jongi ka baman la kasngi hakawai pat ka benta ka por ka long ka ba hakawai pat ka benta ngini iba ka por ka long ka jingbu ka jong ublei kalong hakakti ka jong ublei hakawai pat ka benta ngini iba kapor kalong hakakti ka jong ublei ti ublei umju long kerki ha kapor umju long kerki ha kapor kumta
haba ublei ju long kumta nakaliang jongiru ngidi ban long kiban ai kapor kabalai luit ban le ya ke kaba pensngobha namta jong u kumki khna bat ki para endevra bat kumjuru ki nong page syakani ka program ini iba kapor kalong kaba konstantam namta jongi bat kaba kumba ni shim yakani ka benta kapor ka jong ublei julong kerki aki benta ki boper handrei ai lai luat yangi kata kapor bangin penan kam hok yaka handrei ngimda khamdan ya kata kapor ka balai luat handrei kadi ka jingle hi ka jongi kaba ni pen serwano ya kata kapor ka jongi ti kapor banyak keren bat ublei ru kalong kabadan kam nam tajongi iwei kum kajing duai in pej nuksa ba u Daniel haka benta kajong u hap ban shim ya kasin jam kaban u hap ban duai bun sin tang hakapor ban bam lani hakapor ban le ya ke ba don kam handrei upai sha ublei bun sin hadu lai sin upai sha ublei ti ngin pej pat lada ngile ya kita ki baro ublei un kerku bat un ai ya kata ka bainong nam ta jongi iwei habangi phai pat chakani ka benta ka balong kapor ka jongi ini iba ngidon kani kajing kha lani kajing kha mo ka bird ngintip ka bird ka don ti hadin kaya chaka jingyap hakani ka bird bat kani ka jingyap tingin iba hangni hapadeng ka jingyap dan ti ka jongi hadu ka jingyap kadon kata ka jingem ka jongi hakani ka perthai ken ngidon kata ka jingem ka jongi hakani ka perthai ni kani ka live ka jongi lani ka jingem ka jongi hakani ka perthai kaya ringkat bat kituki kisnam kisngi nanta ka por na ka kenta ka minit nang taki ki second ti hakani ka benta hakani ka jingem ka jongi ka balong hapadeng ka jingem ka jongi kum kibrieu ngidon kata ka jinglong ka jongi bangi kwa ban riuspa nang ta ban long ki ba badon ka bor ban ka jing sensyar mo ya bat kum juru ka jing sarong lani kata ka nam bangin yo kum kibriyo ngidon ya kata ka benta baro hakani ka kajing im ka jongi kat kum ka jingya lenti ka jongi nadu ka jingkha hadu kani ka jingyam hapadeng ngidon ya kita ki benta ki baper hapadeng ngidon kita ki benta baper bangin yo ban bangi kwa kum ka jinglong i jongi kum kibriyo hakani ka perthai kat kum kani ka benta ka bangi jingya lenti ka jongi hakani ka perthai ngin yo bun ru ki jing pensoi nuksa kalong ngisyak pensoi naki parlok perjor nimba usaitan tingin iba hakani ka jingsyak pensoi ka jongiru kalong kapor ka baling kot bahanam ta jongi ban perkhat ya kita ki baro nak benta ban yele persyak yakini kini ki benta ki bangin poi saduk ka thong ka jongi hakani ka perthai ngini iba ka jingya lenti ka jongi ngibun ngidap tang dabun ki jing pensoi handrei kaporu kalong kabaling kot mahanam ta jongi iwei but hakani ka benta ngin ya phai pat ba kumnu kata ka jingya linti ka jongi hakani ka slajung nak perthai kan long ka ba ngin yat ba kum ki bastat kan pulin hakani ka kolosai kalong ka ba saw ka khot ka ba san hakani ka kolosai kal nong basan dekhot nong basau dekhot ke basan kolosai nong basau dekhot ke basan ka ongkum ni tuya haka jing start syakita ki balong syabar da ka basius pa no ya kapor hakani ka bentaru ngini iba ngin long kita ki briu ki bastan knang bangin long sius pa bahaya kapor ba haka ka ba knang bangin yo e kata ka jing im ka ba bom jukut kaba ublei ulabu nam ta jongi iwei ti to ai ba kani ka ktien ka jong ublei
kan long ru ka ba syong sa nam ta jongi iwe pa iwe ha ka do not ke jongi bat ngin yai minat ban pule ya ka tien ke jong u ba ki ke ibaro ki ba ngi pen sngo bahaya ublei kan long ka ba usoi tan hi unum yo lat ban besut ya kata ka jingmut jing perkhat ke jongi khnang ba ngin la ban pen sngo bahaya ublei hakiliang baro Syobangan penkun kadan kenika bentah ke ba William Shakespeare uong ti uong ba ka time is a gift, don't waste it. Better 3 hours too soon than 1 minute too late. Ini iba hang ni uong ba kapor kadai ka ba kerpang bahanam tajongi kadai ka kajing ai ka ba kerpang ngimdi ban penden kam baklaya ka lani ngim num penserwa ya ka kabiang kala kaba lai kenta kaba haswa bannya kaba shiminit kaba ngi juslam bun sien ngi kumki beriau hi ngimju biang hakil yang baro hendai ngin yele kat kum kata ka benta kaba ngin sngau thu ya kata kapor kabang kumno ngingi ya lentih kini ka selaju ni ka petai ngin bat ya kini ka nuksa ka ba William Shakespeare uong time is a gift, don't waste it. Better 3 hours too soon than 1 minute too late. Tu ublay unkurku na kani ka jingsa selok ka balingkot bat ngangit ba ke baro ka ba Pilayok sengau kan long kaba ai jing mentoy nam ta jong pi iwe pa iwe hakani kapor nakam ta kaburam gejong blai amen nga ai khublei ya i shongdor malang na kabenta kani ka khubor kaba ila ai hapdeng jongi badru nga ai khublei ya baro kinong yeshim benta na do iba pulis dang Organist nong yelam jing roi but iba ai special number to ublay unangker khu yepi unangker khu ru yang ilang baro ki bas ngap bat shash kori ka ktien ka jong u mentapat ngin poi shi ka benta ka bakut but ngin yo banya roi lang ye ka jing roi ka ba sanspa khandai phun riu na ka kot jing roi ka ba he but san pho na ka kot jing roi khanaret hadien jong ka ta nga kerpat ya i Mr. Penshongdor Malang ba in ai ka jingker khu penwai Ting shan ong Jisu ting shan bear kum sharak rit min mit jing shai kala hair ka per thai kala dum ti tu ting shan ha ka yin ka jong pi klem snow le ran ting shan ong Jisu ting shan ki jong nga la da pi man jungut kata ngam snow pa na bu neng ngan khu mi la pin ting shan ha ki snong ki jong pi klem snow le ran ting shan ong Jisu ha ki snong ken dong bun jat ki jing snew shi sha ki ker sao dong pop ker du bat snow si e tu ting shan ha ka ri ka jong pi klem snow le ran tungin ya ong lang ya ki jing dua utrai ko pa jongi ubah bening kalong ka bokhui ka kerteng ka jong me kawan ka hima ka jong me kalong ka mon ka jong me ha ka khendau kumba bening to ai hangi mentah ki jing bam ka jongi ka ba hala ka sngi to map ru yangi ya kiringkang ka jongi kumba ngiru ngima ya ki balet sniu yangi to wat yalam yangi sha ka jing penshoi hendrei sumar yangi na ka basniu nama jong me long ka hima kabor bat kaburamru halakerta amen haka bawaino to ai ba kajing ai ka jing Yesus Kristus uba utrai ka jing ba ka jong ublei kupa
lembat ka jinge slok ka bathiang ka penchat bor jong mensim khoi to ai ba kinilai kin syongsa ringkat bat ngi lembat kiri ngit hakaleng satalak jong ne ka perthai nadu menta bat chodu ki arta ba pemjukut dru amen.